Ka jingai khu belai fi baro ake kerteng ke badan bor. Bar ke ba im ke jong utra Jesus Christ. Ka jingsok belai ke ba palat e ka jing champang brio baro. Kan ri jai ke download ke men sim ke jimut jong pi how Christ Jesus. Ka jing don ringkat ka jing sharai ka jong utrai kan long. Ye pi ka ying ke sem jong pi baro ngapen banai ke jing pan im ke jong utrai. Ha ka ying ke sem ke jong pi pen banai ke jing sok ke jong utrai. Ka jing senshar ke jong utrai. Ka jing pelat ke jong utrai. Hallelujah. Kilingkor jing ban ben jing ban kia baro ha ke kerteng ka jong utrai Jesus Christ kinlong ke bala kedia no bat penya ka jing light lut ka jong Christ. Hallelujah. Long bala kerku ya ke kerteng ka jong utrai jong ka beneng baru utrai jong ka kendo. Hallelujah. Ka jing ayai ka ba krau ka jong utrai kan long ringkat bat pi ha ke kerteng ka jong Jesus Christ ya ro ya utrai. Hallelujah. Ni kublai ye pi nagane ka KUT-APPHIRA daga jing it belai kabala the yar bok daga bor ga jong man sema khoi dan ga jing it belai kabala the yar daga bor ka jong man sema khoi haga danor ga jingi kabantut shaga jingim ga jong pi shaga ying ga sam ga jong pi. Hallelujah. Oh long bala ker khui ke kerteng ga jame ko trai ngadan ka jia benta hapreng jong pi halor jong ga phang na ka jingïohi ka ba byrngut shaga jingïohi ka ba shai ndan manu bala ban yu i shai kanar lut yaki kiberan jedai bar ka ba kin jaman sim ndan manu bala ban sgau tholut ki brio jong belai ki ba yang ban ye tholupa ki don ke jingïohi tama kim yu i shai lut wadi ka ke ba ki yu iru kim champang lut kim sgau tholut dei tangu belai uba sgau tho uba tip lut yaki bara ngidan kam namar kata kada ye gaktian ga jong belai ngidan kam human sema khoi ngidan kam ye ge shakri ke jong belai ngidan kam ban shahi kai ban sha aga jing sneng ka jing penbet bandan haga jing sha sharai jongi brio ke jong belai ki balayan hashwa utrai ungir khoye phi ki bayat akalenti jonga jing shisha kalenti jonga jing sngoret kasiti kaba shiginong korin kalenong ba khatlai kadkhot kaba khatar namar minta jingïohi tang kumba haka yit ba byrngut haka ba dum byrngut bernget henry hangta markhmat minta ngatiap tang katukat ni henry hangta ngan ithu biang kumjo kumbala ithu biang ru yanga usyakri jong belai wa apostle Paul ubalayo ega jekendo kaba kalampoi perkhat bautra disu hakalenti se Damascus ubalayo sibon ke jing itu pau ke jing shai mensim ke jing shai kai yakaba ula hikai ula tho ake shiti ke jingo uni syakri jingo balai wang namar mentang i tang kumbah ka yet ka ba byrngut haka ba dum byrngut bernget ngimpat yu shai lut ngimpat tip lut banda dei manga mapi nyila keren ko nyila keren sarong halor ke jing itu pa halor ke jia syam ke jikendo
Usyakiri jong boleh pol uang rukum ni. Kanang banganam sengo krapalat ya kata ke jing itu pa ka panglayo. Udam sya hakado. Ngala doai laisin sya utrai bon weng tu sya hakado. Hari uang ke jengai ai ke jenga ka dap biang bat me. Uya tho da ka buri ano ay ladi uang lara. Yau tau brio. Ubakin jaman sim shadow ka balai ka bening. Keji itu apa ke bamayan? Katau ni usyakri jauh belai wang. Namar mentangi i tangkum bahaga yet ke byrngut. Haga badum byrngut berngat. Ngempari i shai lut. Ngempatit lut. Usyakri jauh belai upol yalap haga nong ba korin. Kau di ke nong ba donam. Nong ba khai. Haka hima Greece, haka doba Europe, haneng jong ke durio Mediterranean Sea. Kisyukurim akuila persela kila poi haka ni ke jaka. Haka jing be no jong upat syarum iki jiu. Bakini ki angut syukurim kila poi syukurin. Baruan poi so apostle Paul hang ne. Bakini ki trelang ban yalap ke gospel. Nama ke jing syapin syutom kibot ban kenria anak-anak koren. Henry try ukuran ke jito pahu polwang. Wat kin riak no nang ni namang adon bun beri ke nong ba. Hallelujah. Kidan ki por ke bangirung ki snong ke jaka ke ba e. Ke bagadon ke jimpen pep. Henry mun semo ko ukuran. Bangim dei ban kin riak no nang ke snong na blei wang adon bun beri ke jaka. Ngadon sibun ki breo. Hakata ke snong jopiru ke don sibun ki men sim ki beri ban wan show try. Wat apreng ke jing syak penshutam ke jing syak berngem ke jing persang ban khang ban penpep ke jing terai jo ublai wang adan bun brio hak tu ke snong ki ba don kami ke jing penem ki ba syak khan halandet juga kondap juga dujok blai wa shabi juga bor ki ketiar ban yala be gospel ban pli ke bendi juga bala khom hallelujah wat mentu komne ke jing pliwang hak ke snong jompi ki kondap juga dujok ban pli Bar ke mensing ke syak khom hang ta. Kinwan se ke jimpenem ke jimpelak ke jong utrai ha ke kerteng ke jong Jesu. Upol ba ke timelap ki song. Ha ke nong ba koren ke alap ke gospel. Ba dan ke jing trai ke jing ki ke jong man seme kho ha ke nong ba koren hallelujah. Ublei ko ban trai du man seme kho ke jim jepi ke yeng ke sem jepi ke snong jopi ru kum jo. Hallelujah. Ke yeng ke balang hang ni koren. Bakani ka balang hakorin ka mat ka jingai e upolo nga aingo utrama ka jingai e kabala ashapi namar dagani ka jingai e gift of grace lapan man kerhai bi ke baro pimsim tuna hakanu gunu ka jingai daga jingai e ke utrai ka jingai juga jingai gift of grace ka jingai bakin jaman sing daga balang lapan ruspa ya ka hak jingai bakin jaman sing upolo tho ya ka shiti ban kong Segi koren khala nong khaban kong ti sa phang ge jing ai bakin jaman sem kani kintin jing ai bakin jaman sem charismata gift of grace ke jing ai jo mun sim khoi ka ba ai da ka jing thau jo ka jing ai da ka jing ai jo ka jing ai wa ngamman ba phinam tip smangi ke jing ai bakin jaman sem ha kani ka balang ke jing ai bakin jaman sem ki trekam kani ka balang ka ya ha ka trekam ke jing ai bakin jaman sem ha ka si pentecost uhian musim kadang kajing penslek ki keren telik bertemai ke balang koren du kila duai ki telik bertemai ke jing duai ki telik bertemai ke jing kang ban rung syaka pertai ke bakin jaman sim ban rung syaka dimension ke jaman sim ko syaka kamera trekam jaman sim ko ban rung syaka pertai ke bakin jaman sim hakaba ki hakaba ki weipat ki jing ai jaman sim ko ki trekam rung Syaka pertai ke bakin jaman sim lingba ka jindwai haki wepat ki telit kreni ki ketin juga baneng ka balang koren ki bengai ki la duai ki telit ki batamai bar ki wepat ki jingai ki trekam ka ketin jebetip ketin jebestat ka jiat khulupa hallelujah oh ka jingai juga bor jiben khia balik kamba ka duai telit babunjai batai ki telit hallelujah ka jing prepare ki mensem ka jing ai ba kini mensem but namar ba kini ka balang ki bangai ki la mar ini ki jing ai ba kin jaman sem
Klem ke jing syarai kila pendan kam bakalai ke jing ai. Don ru ke bala pendan kam bakalai ke jing ai. Haka jaka bantai ke balan. Kawan rapan man ke jing pensnidur ya ke kam ke jing ublay. Kawan rapan man ke jing penjot ya ke balang de ke jing ai bakan musim jaka bantai wan rapan man ke jing jot ke jing prai ke balang. La penjak burami ke kerteng jo trai. La pendan kam bakalai ke jing ai. Haka balang koren la pendan kam bakalai. Kedan ke bang sarong bagi yo ke jing ai. Ke bakan jaman sim. Pendan kam bakala. Baru pol haban tho ini ke siti sino koren. Lenong khatar, khatlai khatsau. Hakal lenong ke khatar batai sepengi ke jing ai ke bakan jaman sim. Ke jing ai jaman sim khoi. Upani ke jilong kawai jikamet. Bagi ke jing ai. Kelong kumba umen sim khoi ai hakini ke khotmet bikin tray. Ya tray lang bantai ke met. Ban pen kleine ke met jo kris ke balang ke metre kam jo kris ke balang ke metre kam jo kris ke partai. Pili ke khot jo ke balang. Ublay kwa satio klem tu ban peniang yangi halamaroi maroi. Dengan yang independent. There is no independent church. There is no independent ministry. Ki ministry ki ban ya tray lang. Ke metre kam jo kris ke balang. Ke ban tray kam. Baru gid khot ki ban tray kam. Ke jing ai ke bakin dia mesim. Ke jing ai dia mesim kalong bangin ya tray lang bantai ya ke met tray kam jo Chris. Hallelujah. Pida ni ke jing ai bakin dia mesim. Ndai bapin yang marwai ya marwai. Kum gitu ki hati sau kuna. Kum bang juda ki klur bayak sakama. Hakariji dan sibon ki wandering stars. Ki klur bayak sakama. Mdan masyarai. Ki operate jing ai mesim mdan masyarai. Halaka juga letih, halaka juga man. Kilong kumti raket meding ki her jangai. Kanun ke por. Pilaban lipno. Longum ki dingba. Kiba sotiet ngam jeliu san. Suki jai. Biar ki tenat. Jerngam ki sela. Shilut. Po. Seiso. Pilong jingker go. Pilong ki dingyao. Ki dingyao ke jungut rai. Kiba tung hagi ngo try. Can say so what haba kila temen. Hallelujah. Ban pen ibo try. Ulong baba. San hagayi nga jong try. Ndai shabar na gayi nga jong try. Pin rang ba pin san. Hallelujah. Ka jing pen slet jong try ka don. Haga jim jong pi. Siti ben kong korin. Kara nong ka krench pa ka jing ai jong sim. Kalai lenong so upol. Ya ka jing don kam. Ya ka jing it. Kalam ka jing it. Kijing ayo musim akot kim dan jiman toy satya. Andala dep kren ni kijing it upoy biang leno khasaw peteng biang sepang. Kijing ayo musim akot ban penbe renti ke bar khot. Ban yuan biang sir nong ba khatlai. Upol kren sepang kijing it. Kijing dan kami kijing it. Ngidan kami kijing it belai ka dono jing it. Kijing it belai lawan ra la the do musim akot. Mentukum ni umun simako ka ban the ya ga jing it belai haga dono jubi ba pin it yo try. Kidan gini ka jinglong juga jing it. Ka jing ka ya sha aslam ka la sabun ka jing kam jubi hun ka jing it kam jule khlem akor kam ju pen meng kam ju khlen kam ju le khlem akor kam ju wat tangi la ke jong kam shat ban kibitar kam thrai snio kam kemen ka jing bam hok henre ka ya kemen lembar ka jing shisha. Kaya sya jem ki baro, ka ngat koloi ki baro, ka kermen ki baro, ka sya ya ki baro. Ka jingi kanom du no la no ru. Lagi don ke jetul pan sa pendam no. Don ki thlit ni ke jinoi thlit kin sawai no. Don ke jingtip kan sadam no. Namang ngitip tangkatukan ni. Ni thulu paro tangkatukan ni ha ke jing pen pao ke jing pen musim. Terang ngim don daw ban sarong. Ublai wai knyat ki kitin jetul pa. Kemudian ka jing tip nyimpat tip lot nyim sempang lot Henry onda kata ka bajanai kan poi onda kumtan pendamno e kata ka tangkat tukat ni nyimpat poi siya kata ka perfect stage ka balang kampat poi siya kata ka perfect stage nyimpat prung siya kata ka bajanai ngidang dan kam iki jingai juman simakot ngidang dan kam iki tray mo simakot Trang slang ni mun simakot. Hallelujah. Syakri jong belayuang men bangadang kena nga keren kum kena nga sengo kum kena nga perkhat kum kena
Henry mentah bangala rang ba nga no ike di jong khna naman mentah ngi yu tang kumbah ga yet ba byrngut ngi tang ga yet ba byrngut ngi shai lot ngi tip lot ngi champang lot le ga jing mayan jong ke ba kin man se ga jing mayan jo ga je thulupa ga jing mayan jo oblay jo ga ktien jo oblay ngi yu tang kumbah ga yet ga ba byrngut bernget Henry hangta markhmat mentang itip tangkat tu kan ni Henry hangtangin ithu biang kumju kumbala ithu biang ru yanga oh ngindala poi sakataka perfect state ngin yu shai kodar lot ikk baro ngin yu try kumbau long hallelujah ngin yu ikk bar ngishu burut bernget baro sikata hallelujah hongin poi sakataka jaga long balakarku yaka karteng jo try ngim dan da ban sarong namang itang kum bahaka yit ka byrngut bernget ngim par yi shailot nakata ngi dan kami kaktien jo blai ngi dan kaman shahi kai ngi dan kami men sima khod jo blai dan pring jingïohi khndet jito pa yo khndet ketie jito pa yo khndet jing tip ngila keren kop kena sarong ngim snap shu yano ngi ya ala ga jong galenting ngi hair state kum ki rocket ki ba meding kemding lip no jano ya aka jing snorit ya aka jing snorit aka jing shahi kai aka jing sharai ban poi aka jing khot shaka jing khot ka ba shaneng hallelujah tikum ta ka yesa ka jing kerman ber ka jing it kini lai ka ba kham kong san na kini ka jing it ka ba kham kong san jingïohi kalong supreme kalong hak khledo kalong hak jrong ngidan kam pala de ga jingïohi blai ka danu janga bat jongpi tu ye pi shigre ga jingïohi la kumtaru da kwa air hir ye ga jingâi ga bakin jamasim hong ye be shiga jingïohi ni trang ru ye ga jingâi bakin jamasim kam tam banyo tholupa trang ye ga jingâi jo masim khot sliang ye ga jingâi jo masim khot Trang slang ye ga jingâi mun sima khot jo blai khrang bengin so tho ye ka parthai ga bakin jam sem ngin trai kam na ka parthai ga bakin jam sem ha ga parthai ga bakin jado ngin shakri de ga jingâi ga jumun sima khot de ga jing pendep niam program henry de ga jingâi ga jumun sima khot ga jing sharai ki briu ga jo blai bantei ga met trai kam jo kris ka balang kari ka met trai kam jo kris ka balang kari ka borsan shar jo blai ga parthai ka governing authority hallelujah ka balang ke yeng tebe jing shai jong trai ne ka parthai yang in trang ke jing ai jong sim khot yang in sliang ke bakin jom sim mun sim khot jong blai ko ban pli ki khmat bakin jom sim jong pi ban yo ya ka parthai ke bakin jom sim rong se ka parthai ke bakin jom sim trai kam na ka parthai ke bakin jom sim Penyap terain nak do men sim ye ke jingle jong ka do hallelujah wat ya da ka do ya do men sim khot jong blai hallelujah rom pra khatlai penyap terain do men sim ye ke jingle jong ka do bat ka khot ba khasa gong kat ki balai lam do men sim jong blai kita ke ki khon jong blai hadin bo men sim khot bro yo ban penyap terain ye ke jingle jong ka do de hangda men sim yo ban ya lam bar kita ki bala shai alam umur sim ki khon jo oblai kamot ki khon jo oblai ki bala san huios kitin greek matured sons ki khon rang ba ki bala san ha ka ba kin jo sim ki sha ha ka jalam ka jo sim khon jo oblai hallelujah jisu ha karta ka balai fo snem ulami nasional ulawan siwa jordan shapin baptis ka beneng ka peli umur sim khon ya jisu Christ lapan baptis lapan ke bor mesim layalam dengan sim syagari khalau sa posi one pine nakadega jaga uyat haga bor mesim usyakri haga jimpan sle mesim haga jimpan pau jo mesim khot jo oblai hallelujah mesim khot jo oblai laban pli ki khmat bakin jo mesim jingi banra sa ka parthai bakin jo mesim ngin yo ya ki bakin jo mesim hallelujah mentang itang kumbah ga yit ka byrngut bernget
Hari hantai ini markhmat. Hallelujah. Praise the Lord. Ya roh ya utrai. Long balakerku ya ke kerteng ke jong utrai. Oh ke buram ke jinguk ke jurang ya asy utrai. Don ke jing pensle agar ke jaga. Nak ke jingïohi ke byrngut syaka jingïohi ke shai kerar. O belai o ka bangin poi syaka ta perfect state bangin i shai kerar. Ye ki eki baro ki bangin i byrngut berngat. Ngam tip lut, ngam sempang lut, ngam yu i shai kerar lut ki baro. Temala kumnu kadon ke jingïohi. Ke byrngut berngat kumbah ke yet. Hallelujah. Dry woman simako un ai ke jing shai. Un ai ke jing shai. Hallelujah. Pidon ke jing dor ka jo try to ke jaka. Kadon ke jing pen slek, kadon kom pnyang ke jo man simako. Trang slang ke jing ai jo man simako. But yat ke jing it, yat ke jing snore, yat ke jing shisha, ha ke jing sha sharai nang san. Ha ke jing shakri ke kam jo blai. Oh, ke buram ke jingo ke jirong alot jo try. Badap ke jaka baro. Ngakerku ya pi baro ake kerteng ke jong utra Yesus Kristus ngin dwai ngagane ke jaga priang ye ke jing ta ke jing trei jo masima khot pa ba ko nga dap ke jing aingu ye me ko trai ni don go tra ablai ban shakri ko trai ne ke rinsan jing shakri ablai jing au pailang ki ru khot jme ke shakri ke jame ko trai apa ki don ban snap ene ke khobor ko trai ka banga kren haga jing pen ki e ka jing yalam ka jing kreu ka jing sarai jo man se ma khot jame ka trai shikri khot jame ka trai ablai jonga shik shakri ke jame ka trai oh apa kanu ka jing trei ka rat ba ma simply ka jing khang jo ka baneng the you man se ma khot yang ye ka jing pen sle ma se ma khot yang ye ka jing ai jo man se ma khot rung shaka per thei ka ba ken jo man se hallelujah haka ka teng jo tra Jesu kana ka jing pen sle ma se ma khot kana ka bor jo tra de ka jaga ki linkor jo ka jing dom kin dia aka ka teng jo Jesu Christ ke mesim baman kin ria diang ke ju ai mesim ko doi ke thli ke bathmai rong se ke perthai ke bakin jo mesim priang pig dan kam jumpen sle mesim ko karang ke jumpen sle mesim ko he ke jaka ke dingli bible hallelujah utrai ka ban pen yang ye pig ke klan ke bor ke ju klan ke ju utrai ke jin ai ke ju mesim ko doi ke thli bathmai rong se ke perthai ke bakin jo mesim ke jin ai bakin jo mesim ke tien ju betip ke tien ju start jumpen ye per ke mesim hallelujah ke jin ai ju ke bor ber khia ke kamba hallelujah ka jindwai ki thli ba bonja jim patai thli oh hallelujah ka jia tholupa ka tuat ya ka jim jongpi ya ka jing snoret ka jing shai kai ka jing sha sharai utrai un penan kalpi na ka ji ka ba byrngut shaka jingïohi ka ba shai kadar ha ka kerteng Jesu Christ amen amen